Paralog shwaban zdang jinge to khana ngi kwal bentep shapi ba yakani ga video la yarab ban sponsor da ka winzo. Paralog menta kila dai ki por jong ki jingi lekai. Hinrei tang ban lekai shi spatali ki jingi lekai pen hab ba download hadu shi spatali ki apps. Hinrei hangne tang ka wei ka winzo apps kalabyang. Namar hangne ki dan hadu shi spatam ki jingi lekai ba pher kum ka knife up ki shift battle cricket bat ki wei de. Ka ju kor kom lekai ka ju ka jingi lekai. Penan kam nya ka wenzo ban lekai bat pinjob ru ki khusnam pisa bat pinla ru ban saibet ya kini ki pisa ling ba ka PTM ki UPI lani na bank. Ya khun bat ki brio na ka kaleng ka parthai hak ni ka wenzo wall war bat pinjob ru ila ka kanhun jong pi. Bat kam don kanu ka jingle no wat la da phiram maknaru namar pinjo be ya ka khusnam pisa. Tang ban lekai henrei phila ru ban thie jing thiet nangne pinjo yak upshold Minecraft currency hakador ka babet bha nakani ka Windows store bat ki wei de. Kidan ru ki discount coupon jong ki brand ki bahe bat ki ba paw bha kum ka Big Bazaar ka Myntra Hotstar. Te download no kloi menta yakani ka Windows apps naka link bal ai hapo ka description jonga bat pinjo san photeng ka pisa kum ka bonus. Sisien adan wei urang ba batrish tomba. Bat uni urang ba uday nanong kendong. Bat dang step ulakhe bat andaw la debdisha lolej bela tima syaparma namar kani ketika kam jangu. Bat andaw lawan pai pat kum tu damit andaw yo pisa ulej chayeng ban thie dik judon kam hayeng hasem. Bat kum ni hi ula im la bun snap ban bisa bat pendap ya ka yeng kasem ya ka kurem bat ki khun ki kiti da ka batrai ya kani ka kam. Henrei hakawai sengi hadien bola dep ti ma jing bala bat udang ya lenti harengkat ka jing that jing jeram jong ka mat ka phat ban wan pha shalai kensan ula kelih ladi ka jing em ayu ka bakum kani man la kasngi nado men step hado damiet ngashuti mau bet bat andang la yo pisap tang katukan ni an haban imbertia ban im kunai bet hayeng hasam da ka jing snai bat ula perkhat halade da ka baong bangan da yo da kanu ka bor phla bangan yo yakat ka banga kwate ka jing im jonga katnu kan subha bat kan kemen shikat dai bat kumta ulayai perkhat si perkhat ya kata ka jing kwa jongu tat hado bonda poi hayeng ro shim la pelejing mutsu hakabam kadi bat hado dala dai ka porthiaro ka jing mut jing perkhat jongu kadang yai perkhat bet ya kata ka jing kwa. Bat kumta kumsa shipang ula thiano bat anda ula yo thia kumsa shipang ula post new bat hakata ka jing post new jong ula yo bat kumba julong hi dang step ula lej bala sha parmau bat anda ula wan pha shla yeng kat bau dang ya lenti ula yo ka wei ka yeng ka ba he ba bat ka bastai bat hakamen sim jong ula ong halade banganda dei utra jong te ka yeng te kat no ka jing bas. Bara kata ka jing post new jong kum sa shipang ula yo shishai ka ba ukwa hakaba ula long shisha utra jong ta ka yeng ka bahe bat ula comment ba namar shim la kmelenti ba ka ka ba ukwa kala urlong shisha henre kata ka jing comment jong upat shim la ne slap namar kat ba udang yeng ka kata ka yeng kum sa shipang la yo sngo ya ka stor jing ya hala bar ka jing kan hoi jong shibun ba ki brio ki ba ya surok na jan yeng jong bat ya kemen bat kumjuru ki ai kuble yo uwei UMLE bala job ya ka election bat ula yo iru ki ya buram bahaya bat shibun bahaki brio ki bot ya ka kali basong mau hado bala khamnya sa surok tang bakin yo ban ai kuble yo bat hangta ula tang sngoram bat sngopo eladi hakmat jong ta UMLE bat ula perkhat haladi da ka baong banganda yo long tangkum te UMLE te katno ka jing bas kanang bangaru ngan paunam bat ngandon kata ka bor kum mau bat hadin bola perkhat kumta sa shipang hi usyam haladi ba ula long shisha utau UMLE bat ka jing kemen jongu hakata ka klip man ka bomla asuban mudur namar ki ba bon ngut ki briu ki yakni bat ki thingin ban yo ban ai kuble bat buram yu namar udai UMLE henrei kata ka jing kemen jong uru shim la ne slap namar baka sengi ke shit ba kata ka por bayai rali maki
Bat utau MLE sngola sha shu kata ka jing thang jong ka sngi bat smoking bayong bat hang ta ula perkhat haladi bakani ka sngi ka klan bor bha bat ka bor MLE jong u kampat ya hap e ru em ka jing klan jong ka bor jong ka sngi kum ta ula perkhat haladi ka baong bangan dalong kum ka sngi te unum dan shu pala min palat bor nga barhadien kum ta kum sa shipang hi usyam ba ula kala long shisha kum ka sngi bat ulak kemen shikat day namar badai tang mau bala on penshit bat pensa jak partai baro kawe bat dan mano ubala banya tengku bor bar ka jingshit jong u henry kani ka jing kemen mentaru kamsyem la ne islam namar kum sa shipang hi ulawan ula or banu badum hakabau laka ka jingshit jong u badai hang tahi baula sngotu ba pleng dang don saulu o ba kham khlan bat la ban ka sngi u kumta ulakwa banong sa kum ulo perkum sa shipang hi hakata ka jing post new jung ulakalalong sa ulo pada ka jing kemen ula her kum ulo kat syaba uman hasun beneng hakaba dan shu manu bala bantam nya henry kum sa shipang pat lawan sa ke eryong ka bajur bah bat kalara ai kita kilo jung bad hang ta ulo sngo thu biang baban yada bat khanglat ya kasngi te ula henry yakani kal air pat umla bat kumta ula kwa banong sa kum katakal air bat mentaru ula kala long kum katakal air hakata ka jing post new jong bat ula kemen bat perkhat rada ukwa ban pensuki la deru ula lani ban penklanya la deru kum ke air yong ula bat dan shu manoru bala ban khang lenti ya henry kat bau dang her kumta hakalenti ulai kendo ya kaparma bat la persyang ban penki ban pen ibor na lade kum ke eryong henry la satya ban penki wat tang kendiadru bat hang taw la songtho bahang nia perthai dang don ke bakham klan bor banya kale eru bat kata ka de kaparma bat kumta mentaru la kwa ban long sakum kata kaparma bat mentaru hadien jo jingkwa jungu kum sa shipang ulalong kum shisha kum kata kaparma ku baklan bah henry kum bajulong hi menta ka sinru ka jingkemen jong u kamshim lanes bat kum sa shipang usdang ban yo sngo ka jing sawa ka balong ya seriem bah hakaba usgo kum badan bati bat bom ya u ban pen pra ya u da unar bat da uternam bat hangta ulas dang ban ur bat hala halade namar usngo pang bat usngo thu badang don so bakham klan bor banya u bala ban penprai kata kaparmau jong u kaba bat lakwa ban long sakum utau nong penpra henry mentaka sin pat shim lala ban long kum ba ukwa ha kata ka jing post new jong kum ta uladik bat khuslai bahai ladi bat lengor babalai la ban kala kum ba ukwa kum ta ulaling bat khuslai bat phus ha kata ka jing post new jong bat ulak kendet no shisendan na kata ka jing post new bat anda ulak kendet ulas ngotho ba udai mauhi uta unong ti mau ubala bat dandu kata ka bor ban penki bat penpra ya kata ka parmau bat hang ta ulas ngotho bawat lada udai tang ubri ubarit bariaru henry udan pa la ka jong ka kam ka bakordor bat ka bakerpang ka ba ula ban le bat day nadu bo post new kum ta kai bom ju khnyum shu ila ka jong ka kam ka ba utre bat ula honru kat ba ula la ka bor ka barit ka jong te parolok ling bakani ka khana ngi smotho ba hoi la dang ret na ngi he ngidan la ka jong ka bor bat ka rukom tre kam ka bakarpang ka ba baro hi kilong ki badan kam suda bat la dang ngimla ban kot bor ki ka ba heru ngi haban hon kat bangila la ka bor ka barit ka bangila don pa